dieng dai nomor kami katadam shibun datin klung laban yo pneumonia la nang jur shu ka jing thai shadam nang tang ini ban use kini ki LPG gas kamot ka gas cylinder ngatrai mamman ki shnong menta bar kho ngilayo ka gas di kani ka kham khu kalau kham bha ban pendon kam ban ya ba pendon kam daki daga thang da uding lani da urenga nang tangi di ban pensaai bhai khulung kini di kijing yada namantai khulung nang tam dei tang kata ngila ban yadai khulung da ka baai da ka buny kabun ka kami nado dangkha kemut nado dangkha hadu nrub na ngi di ban ai tang da ka buny sudah kemut cispa prahusngi khulung di ban yo tang da ka buny namar ngitip syai ba da baai da ka buny ngila ban yada ya ka jingpang penhiar bat ka jingpang pneumonia nang ta pada ngide ban ai pada hadin ka nru banai ngide ban ai stang ai no ija idai ki jhur ki so nadu nru banai sadeng lang bat ka bunjung ka kemi namang ngitip ka bunjung ka kemi kalong bakong san tam ka bala ban yada sibun na sibun ki jingpang nang ta sa ka wei ban yada ka dai kum gitu ki vaksin bangala batai fi ba fila yo lupa ragi kon barit jong fi mentan nadu banai jun ngatai kelas dang yo kani ka vaksin beda bat ngitip ru nadu bai ai ni rotavirus ru ngila ai dai uturu dai bayada na mentaki ki ka jingpang diarrhea ka jingpang penhiar ba long kham ta mai ni ki portalang te dakat ki datang layu i ba hadin bala yo adu ni vaksin ka jingpang penhiar ru kala aduna shu de hakani ka karu ngila don lupa kini kidur hangi ba kila ai ba iklung ila ban jerho ila ban yo jing thai chadam bajur bha kumut ba penhiar mesim stet nang ta pade ila ba haporo penhiar mesim ka chadam kan rung shapo man kat ba penhiar mesim bat in yo jing shit kini de kidak kishen ki ba kongsan ba iklung ngila ban yu i ba iklung i yo pneumonia tel da hakani ka ka la batai lot na dong chadong nang tang ngila ban daladi ma firu kimi ki pa mata fi start bha fi laban tip daga banyo ya ka jing penhia jong mesim jing ikhlung ti yei khlung i ba hapo arbanai hang hakani ka kor la tho lupa hapo arbanai la dangi nyo ka jing penhia mesim jing ikhlung kat minang penhia mesim la dangi nyo kuma 10 minit hadu 10 minit ngi di banyo la da poi hndru pho la ne palat e kan hndru pho hapor ba penhia mesim kamut ngila ban ong ba i khlung ipang pneumonia ngim don kam kanu ka investigation bala banle ngila tang ba shupek na ki dak kishen ba dak banyo ya gajing penhia mesim ri khlung telai khlung pada i penhia mesim ladai khlung na do arbana do sistem i penhia mesim kumbala dangi nyo kapoi kumba santhol la ni palat e ka santhol la dangi nyo kemut ngila ban ong bai ni khlung idon pneumonia nang ta pada ki khlung ki bana do sistem hado san sistem